Da ka mensim jong ka jing sokya, ginong nyalam ka managing committee ka Umsning town, Durbar Secondary School Umsning menta ka sengi kilalit sendon ban Ujor ka ejehar haki pulen ka Umsning Police outpost halor ka jing suba ba ka te ka skul la shim kabu da ki runar ki bla thang da ka ding ha ka ba don bok bla la ban pilip noy ka ding kum ban pen pau ka ni ka skul kala sha thang ha ki runar hinen ka janmiet jong ka sau tarik ujamang arhajar pesan ha ka ba ki runar kila persyang ban biang ding ban thang ya ka te ka skul henry dan bok no bla la ban pilip no ya ka ding hadien bla la deki nongsynshar. Habakran shkilar patai khubor chairman managing committee upa angel star kynhun ulaithu bakani ka jingja kala jaha ka por khatwei beji janmin hakaba loi ining kong ya ka jingklang ka ding deki paidbah nongsynshar bat da ka jingkloi ban pilip no ya ka ding kablai ingkong tang ha kawei ka kamera class ka ding kam yo la shu ban pynphriang ya ka skul baro kawei Dia kaba jajong kali ke skul, jadi menin hapor kaba kawei steng, lane kan arduna di ladon kejing kelang jong keding kali ke skul, di sudon bok ba ladon lagi nongsynshar, jong kali ke sinong jongi, kiba ïadei, khlieh ya ka jing kelang jong ta keding, di kila pyntip sengi khubor sinong, makuntahi ki nongsynshar ba sahane para marjan ba mangi lagi sinong nilai mi wood banyami banya pelip ya kata keding. Tadi nakaliang jongi empat don ke jing tips pang tu kita ki balik kini dari nakaliang jongi pat ngila su bu no daka FIR ha ka ïadei ba kani ke jingja kenang ba nakaliang khubor jong ka an kynhun kenang ba ngila ban tip eno kita ki berus new ki bala mut ban persyang ban thang ya kani ke skul jongi. Ya mencua hidden ki jingja ki berit-berit bangin mudur hadu kota tuntai nakaliang jongi ngin da kwa hadu bangin ya cha keyboard jong ka an ritang nakaliang jong ka mading komiti ni syong ki muti ni sok mai program berber long mentai ya menta ka sngi nakaliang jongi kum ka managing komiti nilarai ba ngin ICT swa ya ki kena tak sngi kang bangin yo ban repair ya ketika wa ladep ban ing plus nata bangila ban wara sai swa ki ben nomor ba ha ketika jingja ki ben ro ki ladon ki ba ing dikin dan ki kena skul ki benom yo syong ki ben ki te hatin bangila perkat sani bah nakaliang ka komiti yang bayam ta sisi ai syutino ya ka skul ta ka sini ka ba la sisi pat ni senang no ya ka skul sisi pat